jong ka yeng ka jong may daw man siyang jong may kamta may kidonot ki jong may berkat ki jong ai kin ko try bangin ai ko phatam da ka buram ka jong may man pen benai ka kerteng ka jong may kin ko try ker khui ka jing shakriya ka ni ka por ka baro shi si kin ko try ai ba kan lang wa pedeng won ka khet ka jing sn ai ka jong may ka teng jisu ni tuai amen nginya beteng da ka bangin nya rwai nya shimentalang ka jing rwai ka ba arspa kan dai pu ar melong bakra
ngin nang ya chseyon Beteng ke jingwai ka ba lai spa khandai pu ar jingwai ka ba lai spa khandai pu ar You
spark kendai Kabaong kuken rat ngakwa men pen kia yang Ini cuma tayo ni Juwan da kabang yang lang kerpatit tiba la yang so haman yang Jesus
balay spa ang Rio. Kabuang nga G. Yujisu balayang.
ngakin mau kisi halal ulung kat bangadang don hang ni haten lahap den kisi ka jing dong jing sha